Hadien ba la mih ka kynrum kynram ha ka kam pynïaid shnong pynïaid thaw ha ka shnong Khlieh Umstem, kaba hap hapoh ka Raid Ïapngar Khyrim Syiemship, kaba katei ka kynrum kynram ka la mih hadien ba ka la don ka jingïatan tyllai ka kam rangbah shnong hapdeng u Bah Fairlystone Teron bad u Bah Pailin Teron, ha kaban pynshisha ïa katei na ka liang u basan ka Raid Ïapngar, u Basan Swell Rymbai, u la mih shakhmat ban pynshai paidbah, kaba long ruh kum shi bynta ban pynkut noh ïa katei ka kynrum kynram halor ka jingkam rangbah shnong hapdeng kitei ki arngut, kata hapdeng u Bah Fairlystone Teron bad u Bah Pailin Teron. Haba pynshisha u basan ka Raid Ïapngar u la pynthikna ba u Bah Fairlystone Teron u dei u rangbah shnong ba pura bad uba shisha jong ka shnong Khlieh Umstem, Raid Ïapngar, Khyrim Syiemship, Ri Bhoi District. U Bah Swelling Rymbai u la pynshai ruh ba u Bah Fairlystone Teron u dei uba la jop ha ka election jied rangbah shnong kaba la long ha ka 16 tarik u Jylliew 2022, ha kaba katei ka election jied rangbah shnong la shim bynta tang arngut ki rangbah shnong kum ki kyrtong, kata hapdeng u Bah Fairlystone Teron bad u Bah Robert Ingti, katba u Bah Pailin Teron u khlem shim bynta wat ha katei ka jingïakhun ïa ka kyrdan rangbah shnong. U la kyntait ruh halor ka jingkynnoh ba ka la don ruh ka jingsloit iktiar rangbah shnong ïa u Bah Fairlystone Teron, ba kam shym la long satia kum katei ka jingkynnoh, da kaba bynrap ruh kam shym la don ka jingkhang ban long rangbah shnong, namar ka shnong ba u Bah Fairlystone u poi shongkha ka dei kajuh hi ka raid, kaba kane ka dei katkum ka jingbud ryntih ïa ki kyndon ne riti synshar jong ka Raid Ïapngar. Halor ka jingkynnoh da ka kynhun u Bah Pailin Teron ba ki bor synshar ki la ai sanad ïa u ban long kum u rangbah shnong ba shipor, utei u basan ka raid u la kyntait da kaba ong ba kumno yn ai sanad sha uwei pat haba ki nongshong shnong ki la dep jied bad ïoh da u rangbah shnong ba pura uba la pyndep katkum ki kyndon synshar. Bad khatduh eh utei u basan ka Raid Ïapngar u la kyntu jur sha baroh ba kim bit ban thaw ïa ka jingkulmar da kaba pynkhleh politics ha ki kam synshar shnong. Halor jong kane ka kam bad ka jingpynmih ïa ka khubor na u Bah Pailin Teron, uba kam ïalade ba u dei u rangbah shnong jong ka shnong Khlieh Umstem. Nga kum u basan jong ka raid nga pynïathuh shai ha phi u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Khlieh Umstem lem bad ki nongshong shnong jong ka Raid Ïapngar. Nga khlem ai sanad ïa u Pailin Teron kum u rangbah shnong jong ka shnong Khlieh Umstem. Hynrei nga ai sanad ïa u Bah Fairlystone Teron, uba dei u rangbah shnong uba la jop ha ka election ba ïaleh rangbah shnong ha ka shnong Khlieh Umstem. Te nga kum u basan lem bad ka kynhun jong nga ïa ai ïa kane ka sanad ha u Fairlystone Teron ba u long kum u rangbah shnong ba pura jong ka shnong Khlieh Umstem. Nga na ka bynta kane nga pynbna shai ha phi ki paidbah nongshong shnong ba phin tip ba naduh kane ka sngi ba u Fairlystone Teron u dei u rangbah shnong ba pura jong ka shnong Khlieh Umstem. Haba ïadei bad ka jingïakhun rangbah shnong ha ka Khlieh Umstem ha ka 16 tarik jong u bnai June 2022 ha Khlieh Umstem, kiba la ïakhun ïa kane ka kam rangbah shnong ki dei tang arngut, Bah Fairly Teron bad u Bah Robert Ingti. Te u Bah Fairly Teron u la jop ïa kane ka jingïakhun rangbah shnong da kaba u ïoh 51 tylli ki vote, bad u Bah Robert Ingti pat u ïoh tang 36 tylli ki vote. Te ngi na ka liang ka raid ngi don ban pynshai hangne ba bad ngi dap ruh da ka jingsngew lyngngoh ba kumno u Bah Pailin Teron u nud ban kam kum u rangbah shnong. Kane ka dei ka kam, kam dei ka kam kaba shisha, ka dei ka kam kaba thamula bad ka kam kaba ma u u kwah hi da lade ban long kum u rangbah shnong. Hynrei na ka liang ka raid ngi pynshai ba ngi khlem ai ïa ka sanad, ba khlem ai ïa kano kano ka jingthoh ïa u ba un long kum u rangbah shnong, ïa u Pailin Teron ban long kum u rangbah shnong jong ka shnong Khlieh Umstem. Ngi khlem ai. Haba ïadei bad ka jingthung acting rangbah shnong ha Khlieh Mynstem, haba ngi la ïoh ïa u rangbah shnong, u Bah Fairlystone Teron u la jop ha ka jingïakhun rangbah shnong. Te ngi na ka liang ka raid ngi khlem ai ïa u kum acting rangbah shnong, ngi khlem ai jingthoh jingtar ba un long kum rangbah acting jong ka shnong Khlieh Mynstem. Haba ngi la ïoh ïa u rangbah shnong ba pura, kumno ngin ai ïa u ba un long kum acting jong ka shnong Khlieh Mynstem? Ngim lah ban ai. Ba lada kitai kiba long pyrshah ïa u Fairlystone Teron, lada kim hun ïa kane, te kane ka kam la dei ban ïakren da ka dorbar jong ka raid, bad kumjuh ruh dei ban ïakren ruh ha khmat jong ka dorbar jong u Syiem jong ka Hima Khyrim, khnang ba u Syiem jong ka Hima u lah ban ai ka rai kaba shisha bad ban pynskhem ïa u Bah Fairly Teron ban long kum u rangbah shnong ba shisha jong ka shnong Khlieh Mynstem. Ka khadduh ïa wai ha kane kaba ka ban pynkut ïa kane ka jingkren jong nga kum u basan, nga don ban kyntu ïa ki nongshong shnong hapoh ka Raid Ïapngat, ïa ki rangbah shnong, ki nongshong shnong baroh, ki longkmie longkpa, kim bit ban pynkhleh ïa ka politics bad ka kam rangbah shnong. Ka politik ka dei la ka jong, ka kam rangbah shnong la ka jong, ka kam raid ka dei la ka jong, namar kine ki kam rangbah shnong, ki kam nongsynshar raid, ki kam hima, ki dei da kawei pat ka lynti. Namar kata, nga don ban kyntu ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong ba phim bit ban pynkhleh ïa ka kam politik bad ka kam shnong ha kano kano ka shnong ba don hapoh ka raid lane hapoh jong ka Raid Ïapngar ïa baroh kawei. Nga don ban kyntu biang sa shisien ba ki nongshong shnong hapoh ka raid lane ki rangbah shnong ki lah ban don ha kano kano ka party politics, ki lah ban ïatrei ryngkat bad ka politik. Hynrei hapoh shnong hi bad ha ka dorbar shnong ki bit ban pynrung ka politics.